Kublai pi ki parlok barok ki ba pet ya kena ke channel bat ki badang pet thamai ya kena ke channel ngak kwa ba pening sengau bahai pi uai ha kerteng jong Jesus Christ nong penim jongi mentang ila poi sha ka we pat ka topic bat kata kalong ka jing tray bat ka jing im ka jing tray bat ka jing im kalong ka topic ka bas ngau tenat bat ngange scam ba da ka jing don rungkat lem jong ki rangba ki jongi ki pastor ki jongi bat ki no hikai ki banya shimentalang ha kane ka jing batailang ya kane ka topic ngange scam ba shibon napdeng jong pi pinyo ya ki jing kerku lengba kane ka jing batailang te kumta kerpan ipi uai pin shim yo kulam shim ya ki paper ki jong pi khnang ma phila ban tho ya ki mat ki badan kam lana ya ki khot bible ki ba pi sngo ba ki long badan kam ha ki jing em ki jong pi te kumta haswa bangin sedang mentangin don ya ki jing doai sedang Tungi duai koh pa jungi bhabaneng ni wan ni kaban aingu na kabanta ka jing it ba ka jong me ya ka jing em jongi we pi wei bangi aingu ha ka ka clip mat na kabanta ka ka lat ka ba koridor ka ba mela ai hangi ya ka bangi la bani kren bani slok ha ka bai dei ba ka jing em ba ka jing tray ka jongi ba drive ba hangi duai ba men hikai ngi kumno ba nang ba ngin sakri ki wei pat kuma me la bu ka nuksa na kabanta ka jongi ngaduai ru han ka por ha ka rukam ka ba kerpang na ka banta ki perlok projor ki balabani i ya ka program kerkhui ki na ka wei ka sngish ka wei pat ka jing tragic ta jo ki baro ka jing kot ka jing kya bat ka jing em ka bakan jaman sim khnang ba ki lawan pun kre ya ka jing wan arsian ka jomi driver bha na ka poru so bagan ya ka jing kran ka jongi ngi kerpat ba men pasyau ha ka jing mut zup khat ka jongi ba men ya lam ki donut ka jongi baro lengbau men sim ma kho jomi sa ka jing syak tien ka ba kho ka jomi ngaduai ngapa ni kini baro haga kerteng ke batiang tam ke jong Jesus Christ. Amen. kublai shibon ya to ki jing doai ko mangala ong pi mane kane ka jing ya batai ki jongi kane ka por ka long ka bas ngau tenat te kumta kerpat ya pi wa pen ya khot lang ki parlok ki jong pi pila ru banya sam ya kane ka ling sha ki parlok ki jong pi khnang ba ki ru ki la ban peit kumba pi peit te kumba ngi jule mentang ngi sngo ya ki jing keli ka baneng kong bat nga kerpat ya pi ban yai na hadu ka bakut khnang pinyo shibon ki jing kerku mentang ngi sngo ya ki jing keli ka baneng kong Kublai shibun na kam tak tu jing kali ya ka ba la la kali ya nga ka ba ong kumni balai ba ka jing im jingi ka de bandap da ka jing kurku ya ki wipan ka jawab ka long namar ba ublai la kurku karha yangi la yangi ya ka sngi ya slap kal air ki jing bam ki jing di ka kop ka sam ka jing da ka jing ker ka jing kemen ka jing sup khantam e ka jing im de namar ba ublai la kurku karha yangi ngirungi de ban long ka jing kurku shiki wipan kata di jubab kublai shibun kublai shibun pastor ya kijing jubab jong pi ya kata kijing keli hoi ngala la seban ong ba ka we pat kaliang ni dap de kijing kerku shaki we pat namar ba ngi don ya ka ktin ki jong ublai leng ma ka ktin ki jong ublai ngila banya sam shaki we ya kata kijing kerku ya ka ba ublai udan na kam ta kijing im jonga bat na kam ta kijing im jong pi bat na kam ta kijing im jong ki baro ki bri ki badan ha kana ka perthai bat sa ka we ru kijing dorung kalam kajing don rungkat jong ublai bat ngi bat ka jing ai ke jong ublai ke jing ai ke jing ai sngom ha ke jong ublai kine baro kide ban long ke jing kerku ke ban ngila banya sam shaki we pat ling ba ke ting ke jong ublai te sai sit myang kublai shibon mentangi sngo ya ke jing keli Kublai shibun na kabanta ka jing keli sapang ka jing sakri jong Jisu bat ki angel bat ka nuksa ayu ka bangi la ban yo na ka jing sakri jong ki Ujisu ubu ka nuksa ka bakrao ha ka baide bat ka jing sakri bat Ujis Chris usakri ya ka jing sius pa la na ka jing thiet pat ya ka prothei ka bala jot ka bala rem ka balong manga mangilang iwe pe baro bat ka baide ba ka kam sakri Ujisu Chris kenshu ya la ka jong ka jing em ka jong u kenshu ya ka jing jaburam ya ka jing leran ban cha asdien halor ka ding pna bat ban sha sanar pna ula inono ya ka buram jong ka beneng na ka benta jongi ngi iru ka bible ya ka jing sakri jong ki angel sibun ki dekat ki bakren sapang ka jing sakri ki jong ki angel na ka benta jongi berka we na kita ya ki bala tho da upol sa ki hebrew kal nong ka beneng kong dekat ka bakat sau
ba ki angel ki jong blay ki mensim ki ba syakri ya ki bala pha dau blay na ka banta kita ki ban sayo ya ka jing penim te ka jing kai ka bangin la ban yo na ka jing syakri jong Jesus Christ ba ki angel ka banang kong ka ka jing it ka jing syakri da ka jing it ka jing syakri ka bo Jesus Christ ula syakri kalau ka jing it ka ba krau ka bo yap na ka banta ki pop ka jongi ka ba mi ka ba kersoi na ka donut ka ba it nang ta ka ba arpat ka jing ka ban ka jing syakri da ka jing ka ban om da ka jing pen bola na om da ka jing syakri ba sosi kan ka jing syakri ka ba wan na ka donut ka ba kamen ba ka ba lai pat ka jing syakri ka ba mi na ka donut ka ba sngorit kini ka lai tali ka jing long ki ba ngila ban wan ra na ka por ki jing long ya ki ba ngila ban ringdur ba ngiru ngidan ka mandon kini ki nuksa ba habangi ngi syakri ki wai ngi de ban don ka donut ka ba iet nang ta ka jing syakri ka ba mi na ka donut ka ba kamen nang ta ka jing syakri da ka jing sngorit habangi ngi buat kini ki nuksa ki ba ujis Christ ula bu na ka banta jongi ka jing syakri jongi ru ka long ka ba don jing mut hakamat ublay Kublai shibun ya kejing jubab kejong pi pasa. Haoi nasngal tonat ya kini kimat ki ba pi lawan ra. Na ka bandang kong ngi dia man syakri da kejing e. Ka ba ar ngi dia man syakri da kejing kemen. At ka balai ngi dia man syakri da kejing ngaurit. Kini kidai ki jing syakri ka ba Jisu udan. Bat habangi perkat ya Jisu ba udan ya kena kejing ngaurit. Udan ya kejing e haba syakri yang ki breu. Kano ka kata ya kemersem ke jangi bangiru ngine man long kum u Jisu ngine man boden ya kita ki denjat jong u Jisu ngaskan tenaru bapi la mention pen kemau ya kewe ke khot Bible now Hebrew kol nong ban kong khot ba khatsau baki angel ru ki damanta ban syakri ya ki breu ki rap ya ki breu but kano kolong ba ngatenat bat kano kolong ba kata kewe ru kaliang ba baro ar ki ya syakri lang man pen im ya ki benreo ha kan ek berthai te sai sing men khlai sibon man tang ni sngew sa kwe par ki chingkeli Kublai sibon ya to ka jingkeli to kumno ba ka jing it yo Jesus Christ an pen i ha ki kam ki jong ya ka jing it ka jong yo Jesus Christ an pen pau ha ka jing trang la ne ka jing kwa ka jong i ban tre kumba u la tre na ka banta ka jing khu bat ka jing ken tiu ya ka jing long breu kan ya lamru sha ka jing e ka jing sbon ba ka jing snolem ka jong i ya baro ki jing thau ki ba pa jing ba bneng la thau bat ki ba ulari bat la sumar sukhere ki kublai sibon ya kijing jubab kejong pi ha oi ngim la ban len ma kito ki bru ki ba e yo Jisu kito ki Kristan ki ba e yo Jisu ki e hiru ya ki paramarjan ki jongki ki e hiru ya ki bahaying hasem ki jongki but kapan pau ha ki kam ki jongki kumbala batai mane ba ha ki jing sbon ki jongki ha ki jing la is e ki jongki ya ki bro ki baduk ya ki bro ki badan kam ya ki jing bam ki bro ki badan kam ya ki jan phong ki jan kup but kumta ki ba e hi yo Jisu yaki la ban china dan la ban yi la ki kam ya ki ba ki le man la kasngi de sai sin man khublai sibon ya ka to jing jubab mentang ya sngau ya ka wepat ke jing kele mai khublai nam ta kina lam bang ai na yang ni pot bang ten bang jubab ya kan jing kele ha ka be de ba tin jong kele tulong ba kan jing kele na kami ba kal pa ong ba kai jing tu ba kra ukris ha jing em su ha per thai long ba bakat kum kan ka jing kele long ba jing tu ba kra jong Jesus Christ ka ba long ha per thai ka de nam ta jing kele ya ubreu bala pop ubreu bala rem bru bala ha masam je punja bru bala dan ya bala yo ya bala ha bala jat ha jing jat ka jong setan long ma ka jing tu ne ma ka jing tre ba kra ka jong Jesus Christ nam ta mam ka jong uble ma pni ni ki bala ha ba te ki bala rem no u la tre nam ta jingi u kham ta ka ya la de u ta stam mit ba sini mit ba sini nam ta jingi u la tre kham ken ya ka no ka jing e
nam ta jeng long ma jeng tre ke jong Jesus Christ long ma kane kalau jeng temu ka bangsa jong jong u long ma kum la tho ma thia sa lang ba phot khat ba aku pra ka ong kum no ukun bro lene ba ong u jisu sumlawan ba on sakri u henry un sakri takam kalau ma u jisu u sakri ni un tre na ma ta jeng ni long ma ba on ay la jeng im balong Jesus pa ya babun tahu balong Jesus pa nam tahu jemi kebelu kebalahat syakop lama kane kalau macam temu kaba kasam hak jeng macam kalau macam bam bat kajeng di kajeng banle ya bang macam boleh ban tre nam tahu jeng macam lama kane kalau kajeng temu kaba kau macam Jesus Christ nam tahu jeng kabun hak jeng Kublai shibun ya kejing jubab kejong pi ya to kejing keli. Haoi Jisu uwan man pen im yangi kinong pop. Ukot yangi ban wan cha kejing kela ka pamot. Ai ngi ta kejing ai balada pisnga wa pilong kinong pop. Jisu dang ai khot ye pi menta. Komang isham ha ke kitab Ar Petrus kolong balai ka khot ka bakhandai. Tho ye ne ka khot Bible Ar Petrus kolong balai ka khot ka bakhandai ka ong kum ne uji utrai le tut shapang la kejing kular kumbadon ki bayanyaw ye kejing le tut henry uyai sha slam bat pi ubom damon yano ro banjot no henry babaro kin poi sha kejing kala ka bamot hato kane kamlong ka basngau tanat ba ublei udang ai khot ye pi bat yanga ban wan sha kejing kala ka bamot sngew ye kejing khot ka jong Jisu uwan khnang na ka banta kejing im ka jong pi bat ka jong mentangin yuk sengau sakawai pat ka jingkeli. Kublai shibun na kata tu jingkeli ke baong kumni. Kei ke bala kha hak danut ubrio. Ubalawan Shaukris. Ke bala kha hak danut ubrio banwan Shaukris kedai gani. Undon ya ke jingkil kle. Hak danut ke jong u. Bat unyai terang bat unyai kwa ya kani ban penbena. Siapang ulok upasi syau jong u. Unyai penbena ya ke jing ke jong blay ya ke jing ke jing sne ke jong blay bat kham tam ya ke jing shisha ke jong blay unyai penbena unumburi ha ke nur ke jong u blay shibon Kublai shibun ya kejing jubab ka jong pi ya kene kejing keli. Haoit hanga himarwai haba ngayuk sengau nengkong ya kejing shisha. Ngamla banset halade. Keno kejing shisha ka bang ngayuk sengau ka bang ngayuk ka bang ngapule ngamla banset halade. Bat ka jiaro ha uwe pa uwe lene ka we pa ka we ka mensim Kristan ka baladon ya Jisu ha po donot kimla ban set halade ya ka kejing ke jong ublei ya ki kwa ban ya thu shaki we bat kumta ka kha naki shaki we pat bat nangta nakita ki we pat shaki we pat bat kumta ka yai ter ka kha na uwe sha uwe pat na ka we sha ka we pat kumta ka kha na marba kejing ke jong Jisu ya ki bat ki ya Jisu bat kimla ban set ya kata kejing shisha ba ublei ya ki hadu kata kimla ban set ya kata kejing shisha na kting ke jong ublei bat kumta ki ya thu shaki we pat ki parlok jong ki kumta ma phi bat bangaro ngine ban long kum kita ki balakha lane ki ban penkha ya kata kejing shisha shapang ka kting ke jong ublei na ka kting ke jong ublei bat shapang ublei ya kata kejing ke jong u yangi we pi we mentangin yuk sengau sai ka we pat kejing keli. Kublai shibun na kabanta ka jingkeli ba balai ublai ujiet yangi bangin long kinong trelem bat u. Hoi kam long ka ba balada ublai un pa ki angel ke jong u hang te hasait beneng bakin perta kinya lap gospel bat ka pertai baro kan yo sengau bat kan saki kan yo Henry ublai ujiet penban yangi bangin long kinong shimbata banya lap ban pensengau banya samlem ka kubor jong ka jing penem shaki weipat kadau kolong bo ublai ukwa banya sam yangi ya ka jing kerku bat ka jing kemen jong ka jing trelem bat ya ka jing siuspa ya ka pertai bat bangin long ru shibenta banya kan teulem banya pen krelem iwei bangin let syakata ka jing kawai ba ka bo Jesus Christ ula pen kre na ka benta jongi bun sin ki jing kawai haki jing ya bamlang
hake ba ngidon kam bani lej bani rap kam bani tre bani shet bani tiu bani ot bani pen kre nam ta jingya khawai ke jingya bam lang bun sin ngim sutenat ban lej ladang ngim yo bani rap kam kadau kalong bangi skol ran hande ladang yo pat bani rap kam bani ya tre bani pen kre na ke benta ke jingya bam lang ngi sungus ai ke man siam mat ngi sungu tenat bangin lej tukum taru kalong ha jing tre ya ka kam ke jong blei ladang ngim yo benta bani tre lem ngim sutenat ban don ka hima ka jong blei barangej balangi yo ban tre ban syakri lem ka jing kemen ban tre lang na ka benta ka jing siu spa anak pertai rengkat bonong pen emo jongi ngej bangin snow kemen ngin prang hirir ban don ka hima ka jong blei ban don benta lem bat kita ki bala siu spa ha ka jing khawai ba ka bo Jesus Christ ulap kre na ka benta jongi Blei Shibonia kata ke jing jubab ke jong pi halal kena kemat hoi ngak kwa ruban yesa mat pi sha kawe ka record Bible sha ki ar korin konok basan ka record ka ar pho tho ya kena ka record ko ong kum ne namar kata ngilong kinong kitins em nak banta u Chris ngilong kinong kitins em nak banta u Chris pikan maun em how Matthias konong ka ar pho pra bo Jesus pa ikisan ran ngi jong u banyalap sha ka perthai kumta ni baro ni ro ngilong kisanran jong Jisu ngilong kita kinong bot jong Jisu bat kumta ni ubleu khot ngi bandan bantalang ha kana kicing lap ya ga gospel ubleu khot ipi to ngai scam ya kana bat to ngai ya kana bat to le ya kana kam ba ubleu ungkur khu ipi mtangi sngew sa ka wepat kicing kali to sa shi sen bian ko blei Shibonia ka to ka jing kali balai ba ublei umsa ya ki angel ban ya lap ya ka gospel to ublei unjin dala ai ya ka khubor jong ka gospel bat ka kam jong ka jing e ha ki angel ba kan jabaneng ula ru ban panon kam da kiwe ki lat ban pendep ya ka kam da ni ka jing thumu ka jong henre ha ka jing e ka ba palat liam ka jong ublei yang i ki breu ula jet yangi ban long kita kinong tre lang badu bad Jesus Christ bat ki angel ru de khana ba ngiru ngila ban long lening ngiru ngila ban yo benta ya kata ka jingker khu ka jingkemen but ka jing kinteo ba kenjam sim ka ba la ban yo ling ba kani ka jing syakri ka jongi ka balen na de Kublai Shibonia ke jing jubab ke jong pi hoit ladangi perkat sani ya kane kane ka ba ubleu ai hangi ki breu ke jong u banyalap kalong ka kabuk sia ka ba ubleu ai hangi iwe pi we bandan bentalang ha ka banyalap ya kane ka gospel hatau pim sngo ba kalong ka kabu kalat kalat ya ka ba ubleu ai hangi banginya ya trailang batu ban penpai lane ban yalap ya kana ka gospel ngasngo ba kalong ka kabu ka ba kra we ka ba bleu a hangi we pi we nama bleu e yangi bleu ha ba thau ya bleu u thau wa ai ka bor jong ka jingjet bat kumta kadero ka jingjet jong pi ba jonga ladangin shim na em ya kana ka lat ya ka ba bleu ai hangi we pi we ban yalap ya the gospel mentangi asngau sakawe pat kecing kali kali ke bakar bedai kai kemen sim jong tu tre na bata ki we pa kapen bi hak jong long jeng lomba kajing tre na ne kajing pesang tre na bata ki we kawalam yang cikar ku hak jeng jeng ni kali kita ba uble u ai banta hangi bangin tre lam na bata kata jeng dim ya ki biru ki balpa ki biru zat ki biru ki balaram no kalau ublei ula banjir di kiwe pak, lalu berpindah ke atas semua dulu. Ublei ula banjir di kiwe pak, ban ai, bakin trailer batu, kami tunjuk yang jika ku, lalu nama ublei ui tinggi, nama kata u ai ini, bangin sim bentalem, hak jeng pendim, ya kinong pak, lama koi tetap kami sim, kami tray nama tetap jeng pendim, ya kibiru kibat pak lama kinjuk yang jeng sempang, kinong ras susu hak jeng sempang, kinong ras susu hak jeng it, makin nang kadai tang tahi bangin pendet yang jatuh ba kinjablai yang ba kila su bendet yang jatuh dan ba fitre dan bagi sim mentalem hakman penim ya kibiru nak amara lara fitre bentre kemba ukus ul anaksa hak selan ba fitre ba sing yang musim su te pinsa snyo dan kam yang jing sampang
kaba kam jeli bat ker satran bat sliang ya ho ta kaba ngistre bat sementalem ngin satran bat sliang ya ho kejong Jesus Christ kabai kendu ya kejong le persat berjung tunjuk kan pai pi sya kabai bol dak kaba ngistre dak kaba sementalem ha kejong pelem wala dang kendu ya kejong ero handai ngin sapai dan ngin sapai sya Jesus Christ ubare unang pelem dah kabar ni sementalem harga penim harga tray jong penim Kublai shibon ya atau kecing jubab ya kan kecing keli hoi ngamtip yol asedon apneng jong pi kibala jui kendu ha kecing de ba kecing hikai hawa hikai ya no pida puleshwa bat piyo ya kata kecing nang kecing start haladeshwa haswa ban hikai shaki wepat kata kade kecing kerku ya keba ngi yo baro ngi yo kum kita kino hikai lane kino ya sam shaki wepat ya kecing shisha lane banyak lap shaki wepat bantre naki wep shaki wepat but kecing nang kecing start ya keba ublay o ai but ngangi scam hero ba om tang kata Henry kadon sa wepat kecing kerku ya keba ublay o ai kito kiba ya sam shaki we kito kiba khot ekiwe banwan chekicing kala kamot ublay udan ya kanong nam tai kejongki bat kata kanong kadai ka beneng ya ka ba ublay uns ai kata kicing kerku ka ba khadu ka bon the ka bon ai ha uwe pa uwe na ka we pa ka we ka mensim breu ka ba wan shau de mentangi esngeu sa ka we pat ka cingkeli Blashbon nagta katu jingkeli sa isen ka baong kumni hangno nyela bantroy na kabanta okres kajubab kalong ba na kabanta okres ngila bantroy hangno ngimdon kam ban i yala ki jong ki ying kisam ban le shikari bajengai kiri ki badan hapdeng ke jingdum handeng nyela ban le la ka jong kabanta ngila ban sedang na laying lasem na la ka shnong ka thag baret hala ka jong ka balang bar kumta tater ya ka kam ka jong krus bangin troy kalong naladishwa bat nalarpai kuplashibun kublai shibun ya kecing jubab ujong pi ya atau kecing keli kalong basyai ado kata-kata kumno hangno ngila ban sedang ban hikai hangno ngila ban sedang ban yalap kublai shibun bata ngakwa ban sa kane kawe ba haoi ublai ujet yangi ban long kita kinong yalap kinong yasam hinreng ide ban sengau thu pat bangi baro ngimlong kita ki ngimla banlong kita ki pastor ngimla banlong kita kinong ngilap ki bakrau kum upol kum upetros kum ki wepat ki ba lajar keteng ha ka bible henry sengap ye kane ka keteng jong ublai ka ong mangi de banlong kamlu sha ka perthai kamlu sha ki para janying jansem jong pi ba jonga iwe pi we nama ta ka daw ngidon ka kamban troy wala ilong barit ane bakrau ngidan nyala ka jong ka kamban troy ya ka bo jisu lopen kamti happy ba hanga te mentang ni usngau sa ka wepat ka jingkeli kublai shibon na kabanta kana ka jingkeli ho nyu i ba ka jinglong smoret ka jinglong ka jong Jesus Christ bat haba wan sikana ka protai ujiet ya kana ka lenti jong ka jing smoret uklam jiet ya ka lenti ba unyo ya ka boram bunyo ya ka spa ka po bunyo ya ka bor bonlong ubriu uba kraubor handai ujiet ban ya ka lenti jong ka jing smoret bat kambun ka benta ha ka jing em ko jong Jesus Christ ha ka protai ka jing em como mystery uba tre kam jong ki riu pai ba ka jing em jong ka jing smoret de leng ba kum kana ka jat kam ka bu Jesus Christ utrai u ya kendu ya shipun ki briu ki nongrap ki briu baduk kibril ese ki bam dadan kakerdan ka bam mari rangkat bat ki wei pat kibril ki bam dadan ki bam dadan ka jing ro lane ka boram lane ka jing itu da ki bon ba kibril yekum kini kibril Jesus Christ ye kendo man la kapor te ka bangin nang na ka benta ka babun ka jing em ko jong Jesus Christ ka ka pertai haswa un lap haswa bun tre ye kam jong ka jing su spa Jesus Christ o ya ye lenti jong ka jing skoret te kum taru ka bangin nang ni kalau ngajing em ban long ki bas ngoret ban ya rekat bo Jesus Christ haswa bangin trei ya kam ka jong play yet yela de ban long ki bas ngoret ya rekat bo Jesus Christ ka jing ngoret
Boleh sibun ya kena kecing jawab ke jong pi. Hoi ladangi kwa banlong kinong yelap kiban job kinong hikai kiban job ni day ban bot ya kecing hikai ke jong jisu. Ladangi kwa ban job ya kawe pat kemen sem ban khot ban wan chau jisu Christ bot ya danger jong jisu. Boleh sibun pastor ya kecing jawab jong pi ya kena kecing keli. Ban ngi scam mangi kum ki bre ki ba nang don ha kena keperthai ngi don ya ka kam ka ba khrau bat kata kalong ban khot ya ki breu ban wan cha kicing kelak mot kulai sibun sai sen ban tangi ya sngau sa kawai pat kicing kele to kublai shibun ya kato ka jingkali kumno pin pentre ya ka kam ka jong pi khnang ba ke wei kin yo i ya kata ka jingpha bat ba kin nang ban ai burom sha nong thau bat nong sel spa jong ki apostol Paul ukren haka shthi ban kong jong u sha kin nong korin kala nong ka ba nyo kat khot ka ba ap saw ka ba ong kum ni ko para bangai hakata hakaba la khot ya wei pa wei to un ya sa hakata rengkat bat uble kane kat khot ka kren sa phang ba bangi dai ban sngau hun hakata ka ba ublei ulabu yangi we pi we compare la dai la da ka dai ka barit la ne ka ba khrau la ublei ulabu bentai ngi ya kata ki kam ki bangi ngin tre dai ka ba kong san e ka dai bangin long bangin ya sa bat bangin long rengkat bat ublei compare la da ngi long ki nong khai pateng la da ngi long ki mekanik la ne kino ki benta ne ki kam ki bangi ngi tre Henry ladang ilong kita kinong bot ki ba sha ki jong Jesus Christ ni dai ban pen pau ha ki breu ya kata kamen sem ko jong Jesus Christ ba dia ka jing it ki jong uyang i we pi we kamam elen jiwait ko ang lada uno ba khot ila de da ka teng jong Jesus Christ u dai ban tre ha kata ko kom ka ba da ki kam jong i da ki kam ki jong u ki breu ki la ban yo i ya kata ka jing bha bat kin nang ban burom bat ban ai burom sha play belong nong thau ban nong six pa jong ni baro kulai sibun ya kena kicing jawab ke jong pi ya kena kicing keli hoi nga kwa ban sa sisen ya kena kicing jawab namar ngasngau ba kalong ka badon kam bha kitab jang jing pen pau kalong ba khat sao ka de khot ka ba nyau khubor jong angau ban kong wong bat lo ong na khtin ba jam to shap ting ya oblai ba to ai keburom hau to ai ka buram hau ni tips kem ba na kana ka khot bible ni tips kem ba ha kisngi ki ba khadu ki breu ki jong oblai kin ai ka buram hau kumno kin ai ka buram hau haba ki breu ki pe yaki ba ki mane ya oblai haba ki breu ki pe yaki ki jing im ya ka ba ki im ki ya ro ya oblai namar balai baki ki pendam rom ya ublai da kicing im ki jongki da ki kten ki thalet ke baki ki penan kam lana hakino ki kam ya ke baki kile bar kane gar khot ke batai sha yangi ba hakini kisngi ke ba menta kin don ki breu ki jong ublai ki ban ai ke borom shu bar haba ki breu ki pe ya ki nya i ki bar kin ong ba ublai ba ki mane ulong ublai ba krau long ublai ba krau ublai ba ki bat nama kata kadau ngide banlong kita kinong tray jong jisu ya ki badap da kiso jong umen sem ba khoi khnang ba haba ki we ki nya i kin sngau tanat ba kin pe ba ki kwa ban ya kren bat ngi ki kwa ban ya don lang bat ngi ha kano ka jing shisha na ka kten ki jong umlai tang ya sngau sa ka we pat ka jingkali long ba kan ke jing kli ke bala da ka ba kum kano ka man siam bangi dai ban tre ki kam jungi ba ka ke de long ka jing ta ya ki we long ba haba ni tre nam ta jing pelim haba ni tre nam ta ki we haba ni sim mentalem ba Jesus Christ ha ban tre nam ta jing pelim ba bangim dai ban ja jing tre ngem dan ja ka siam ba kwa ban long halal dan ngem dai ban ja ka ngimde ban da jing so khwal man toy halade nne ba ngimde ban snyo sarong ngimde ban long ki ba khamna ngimde ban long ki ba snyo ba nga de ba start ba snyo meng ki ba snyo nga me long ba hande long ba ngimde ban long ki ba jet pede hande long ba ngide ban smart ban tray ngide ban tray met ba mensim ngimde ban long kono ka jing snyo bu kho
lene kejing start hene ramai dia bukan kejing it ban tray da kemen met bab mersim kram akan long kajing ha nam ta kajing ilong ba ngim dai ban sngo ba nyide ke basta der makara blem jit ngi kemang ada pemene ba ublai ulak trai de ba benjit hene ma bo ngi no makta jit ngi hene makta ong ba halang bang nyide bentre da mersim ke basuk men bada mersim ke basuk it kram ngila banle kram ngila mendat ya nang ta kajing trai hene ong ba ka ong ba mersim jong ublai bentre po jong komersium ke jong ki pen me ye jing ya hapsur bakin tang jong komersium hak wajibab ya jing ta bakin jablai kita te ki ba ai ya de kumne hak jong tre ke bam dan jing kpan ai na banta ka jing bhaj ki we kilong kumar na tre terskam ya na ka jing pilem long ma ka sakta ya ki we kin sesuatu ya ka jing dam jong ublai hak jing mo jing ni ngumdai ban pendi ya brio ngam hande ong nyire ban pendi ya brio hak jong jengi ya jendang ke jong boleh haba biru tepet jengi on haba ngre na mata ka jong boleh kim dai ban ni ya kador jengi hne to ai bakin ni ya kador jong boleh hak jong jengi dak ba ki ya kador jong ya jong lang ba dak ba ki ya jong lang jong kisuk just hak jong jengi kan kata ya jong jengi lama kan penlong ki bagan i ja disu bak pediang ya kubar ba kejong disukres Kablai sibon yang kecing cuba kejong pi ngasngal tenan ikimat ke ba pipi lawan ra kumno ngin tray habang ngi tray ka kam kejong umlai ngimde banlong ke ba sngal bangi ngilong ke ba kam halor bani ki we kanang kamat ban kong ka ba ar ngimde ban long ke ba kwan mentoy nang ta ke ba lai ngimde ban sngal sarong habang i tray kam kejong umlai nata ke wasau habang i tray kam kejong umlai ngimde banlong ke ba sngal start yala de bat kalong ke badan kam hadu kata kini kimat i ke ba lawan ra da inong ya simenta kalong ke badan kam habang i tray ya ke kam kejong umlai ko mangala omane bod ik dinda jom jisu khnang ba kejing tray kejong ni ya ke kam kejong umlai kan ya shakmat kan ya be hakata ka mon kejong umlai mentangi ya sengal sakawai pat kejing keli Kublai sibun na gamta tu kejingkli sisin ke bawang kumni ya ke ke bang ngimdei ban up haswa bangin lek tray na ke bantau blai kawai ke bang ngimdei ban up kede kani ngimdan kam ban up ba andal aja ki kamba andala kunduk musim bagin sa tray na gamta blai lani dangala don ya kasap katelan ladang lanang ya kani katai ngasalai ban tray na gamta blai ngimdan kam ban up ikita Henry ubriu lani kabriu kisakri gijong blai kibadon ya kata kajing kikli kibadon ya kata kajing sothu bau blai ukhot ya ki kila banlek ha kana kono kopor kino mai daw na kaptau blai pespon Kablai sibon ya kejing jawab kejong pi ya kana kejing keli ha ngimde ban up nasngal tenat kejing ong jong o amos hakal nong ko banyew ko khot bakhat saw wala da blai la khot yu banyelap Henry ha kejing ya kendu kejong amos ong kumne haba u ya kendu bot u amazaya ong kumne ngam long unong yalap ngam day utau khun jong unong yalap Henry nga day tang unong rep nganong yipi ko ki parlok ki parabangai lada pi IT yala de sha ublai umpenan kam ya pi ngim up tar hadu ba ki khna ki nang man pule ABC ngi bu ekisha school ngim up tar hadu ba ki kindanang ban tem ki jing tem ki ba pher nang tangin sa bu eki ha ban le tuition ban tem ngim da up hadu kata ka por Henry ngi pha eki lane ngi bu school eki khnang ba kin nang bat ba kin yo ek jing hikai tikum taro hakakam gi jong ublai hi un hikai ngi ublai nyelam lanti ya phi ba yenga kumba uyalam lanti yau amos kumba uyalam lanti ya Moses kumba uyalam lanti ya sibon ki nongelap
ha ka kten ke jong ublay ke ba ai men sim yangi ba niru haba ublay khot yangi ni de ban jubab badang nga try ngadan hang ne to pha yang tang ni asam sa pat ka jingkeli Kublai sibon na kabenta kana jingkeli ka kajingkai ka bangila ban yo na ka parsi ka jong Jesu syafang kitalan ya ka bangila ban syam na gospel Matthias ka long ka ba arposan ka khot ka ba khatsau hadu ka khot ka ba laipo ha kan ka parsi ngi i baladon ubri uban salet jinglet sakawe kari baraswab unle ula khot ikita ki sentrat ikita ki syakri ki jo ban ai ya ka spa ka jong te ha uwe ula ai santalen ha uwe ula ai atalen ha uwe ula ai tashitalen uta obodan santalen ula treshtam ula minat ula penroi ula penyo sa santalen uta obodan artalen ru ula treshtam ula le kumju henry uta obodan tashitalen pan uklem le ei henry ulek te penban ya kata kaspa ya kata talen ke bala ai ru kondrat jo te anda wa unu kondrat ula wan pai ula shem bakini ki arngot ki syakri kila trei hok kila pendep hok henry uta uwe pat uklem le ei tu kondrat ula ong mi usyakri babaman bat uba alhia kala dei ya mi namar kata ban ai uto sbai jonga bat to shim no ya ya kita talen ya kibodon to airu ha uta ubodon ship ho talen ha kanika parsing yo I ba katalan na ka spa ha ka por jong Jesus Christ shitalen ki spai rupa kanika ka jing ai ka babuan shisha ka jing kat kay rangkat ya dor jong unong belas ngi uwe unong trei kumba khat pras nya mi ei kadika spa ka ba bun ka pisa ka ba bun ka jing ai ka ba bun ha ka jing em ka ba kanjaman sim pat kini kita len ki yeng pli ya ka jing ai jong men sim ublei te namar kata kini ki kentup ro ya ka jing ai ka jong ublei ya ki sap ki bau ai nang ta ka thuru ya kajing penon kam hok kajongi da kajing start beri kajongi bangin treshtom ban pentebet ya kajing ai kajong blai te namar kata kajing hikai ke basyae ke bangila ban yo na kana ke parsi kalong ba ublai u ai ya sap ya kitalen ya kata spa kajong habaro kisakri kajong omdan uweru ubam yo ya baro la ai ka bathau yang ngilang baro kristan ublai ula ai ya sap ya kajing ai kajong mensiam hangi baro bangin don kam ban trei ban penon kam hok kita tilarang ngi pat ngi klem penon kam hok ngi klem trei ya ban penroi ti sap ke jong blei na ka banta ka hima ke jong blei ya ki sap ki phong ki baulei ulo ai na banta jong ilarang im pen don kam hok kita ublei unsa shimno wat ya kata ka bangi don tikum ta kalong ka basai bangi kum ki syakri tongin penon kam hok ya ki sap ya ki jing ang ki jong men sim na ka banta jong i ban trei ya ka kam ke jong blei Blay jibun pasta ya kena kicing jubab ke jampi ke long basai. Ya la sedon apeng jampi ki parlok ki parabangai ki bom patip ya katalan ke jampi. Ya la sedon apeng jampi ki ba kuatip ya katalan ke jampi. Ada pi kuatip doang sya ublay. Kerpat ya kenang ma penlak ban tray. Na ka banta jung la ne penlak ban tray. Ha kano kekam ya ke ba ublay lo ai kerpang ya pi. Ne kata kecing ai kejong mensim happy we pue namar ba ublay ula ai ha we pa we na ka we pa ka we ka mensim baro ya katalan ne ka ba ublay ula ai ha we u ai san ha we u ai ha we u ai we at kumta ter ba kumta ane kale ka khubar ka basngal tanan ba ublay u ai kata kasap ha pi bat angai iwe pa iwe kumta ngini ban pendan kam ha ya kasab ya keba ublay ai mentangi sngau sakawe kicing keli kublai sai sen ya to kajing kli ka jong phi ke e ka ba ubarit tam na ki senran u chris ula ban le ha kajing bompoi prakhat ka jong ubarit tam la ni ubaduk tam na ki senran u chris ula ban long kajing khuk ba kraw ya ki we pat henry kila pat banam poi prakhat la ne ban nam tip ba kila le ke e ka ba kraw henry da kata kajing da kata kajing trei ka ba ki kim tip kila pat ban wan ra ya kajing khu sha ki we pat hot kila banam tip ya kata kajing khu ba kila le nang banta jong ki we henry kin satip pat ha kata ka singi ka ba ka singi jong kajing ai nong ka ba khado but ki trei
ia kata kam ke ba oblei ulapan kamti haki ki kamen sim ke jongki ke nangsan sakata ka jing yesriem ya Chris but kilong kita kinong yetrei lang bat oblei hakani ka jing im but ki penbit ia la de ban ya nak bentak ka kam ke ba kham hakle bat kham tam ban yo pediang ya kata ka jing kemen ke ban nam dan kono ka jing ka sengio hakata ka jing im ke ban swan tikum ta kalong ke ba kongsan ingi ba hakinog no kikam ki ba ni tre lada kadai ke ba he lada kadai ke ba retro kala ban wan ra ya ka jing kerku ya ki wei pat ki ba ngi poi perkhat handai ublei ba pet na jrong wi kata bat udan kanong ban ai hangi hakata ka singi jong ka jing wan arsen ka jong tikum ta tungin im kum kita ki kristan ki ba ye ki wei pat bat ban long ka jing kerku nak mata ki badan saudong jong Blei shibon ya kena ka jing jubab ya ke ba pila ai bang ko ban ya kena jing jubab namar ngas ngawa kalong ke badan kam haba blei u pa engi nane udon ke kam nam ta jongi iwe pi we wala da kalong ke barit nane kalong ke ba kraw henry hakmat ke jong blei kalong ke ba kraw namar ba blei ula pen kam ti yangi ban tray ya kano ke kam ya ke ba ula ai hangi pas ngap an pulai pi na ke kitab jong Matius hakabaya day bat ke jing bisa jong ublay ya kijai ben reo kitab jong Matius kol nang ba arpusan kadekat ke ba lai pu pra wa angkum ne menoru bangi la yo i ba melong nongwe bat ngila khot lem yame lane lengkhui bat ngila pen kup jai menote bangila yo i ba mepang lane hakabendi bat ngila wan hame utaus im te ulaya thu ba de jisu bat la itu bat ulaya thu bat un ong haki shisha nga ong hapi hakaba pila le yaka ha wei barit tam nakine ki para jonga pila le ken hanga tho ya kana ka khot bible bat pule nang Matius arpusan kalnang nadu ka khot ka ba lai punya ter punya i hang to ya ka kam ya ka ba ublei udan nam ta kibreu ki jong hoi yo la se kam shibon na pneng jong pi bat ya ka kam ka ba pher yo la se don na pneng jong pi yarap ya kibreu la ne pi tray ka kam shibon ki kam ka pi le henry kalong ka ba bha henry ublei un ainong ia pi kano ka kam ka ba pi tray singa tanat ba ublei un ai hangi ya kata kanong ya ka bangi baro ni tray namar ba ublei jisu la kular ba anda ba unwan un ai un dan ya kata kanong ban ai hakta baro ki ba la kloi ban le lang ban un shap nang te kum ta sai sisen biang na ko ban ai kum le pi we ki ba la page ya kana ka video ingi scam ba ublei ni kur kuyangi iwe pi we bato ai ba ublei onya dorang kala mengi kam tam ngi ima gini kisngi ke bakhadu kisngi ke bangi mla bansyanya ya ke perthai nrai tang ha u Jisu Christ te kumta to ai ba u Jisu on long updeng jong jing im ge jong phi upalok ba jan tam jong phi khnang ba baro long ki ba yaine scam ha u Jisu Christ te kumta kublei si ya shibon sai sin ya phi baro Uni dwai. Aingo imi ko try na ka banta ka chingia slok ba thiang ka bangi la yo along ba ka tiang ka chongmei. To yarap yangi ba to kurhu yangi wei pwe kham tam me ikinong pe ba kinong snap yaki khubo lomba ka ne ka channel. Par kumjo try to yarap yangi bangin treasure ha me ka kam ka chongmei. Ban kentiu ya kalama gospel je me kham shijrong. Ma pa try like let ka chongi. Ka tang ka chong just Christ try dwai. Amen.